Good afternoon. And this is for all the students who took NEET and also the students who are taking other competitive exams in the country. Ha ka jingïadei bad ka jingbym ïoh lad ban kren hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka Lok Sabha na ka bynta ka NEET exam, u Rahul Gandhi, uba dei u leader jong ka opposition, u la wanrah ïa ka phang ban ïakren halor ka jingleak ki exam paper ka NEET, kaba ngi tip kum ka National Eligibility cum Entrance Test. U Rahul Gandhi u la ong ba hapoh ka ïing dorbar u la wanrah ïa kane ka mat ban ïakren bad baroh kiba ïashong lang ha ka liang pyrshah ki ïa mynjur lang ban ïakren ïa kane ka mat. U Rahul Gandhi u ong kane ka ktah ïa kumba 2 klur ki khynnah pule, 70 sien ha ka 7 snem leak ki jingkylli jong ka exam NEET, bad ka long ruh kaba shai bha ba ka jingbamsap ka long kaba shyrkhei bha ha kane ka department. Good afternoon, and this is for all the students who took NEET and also the students who are taking other competitive exams in the country. There's been a disaster as far as NEET is concerned. Everybody knows that the paper was leaked. People made thousands of crores of rupees. And the students were hurt, were damaged. The students studied for years. It's their dream, their aspiration to enter the medical field, and that dream and aspiration has been destroyed and ridiculed. And that is why yesterday in the opposition meeting, I personally raised this issue and I said, look, to send a message to the students that we care for them, we believe in them, they are the future, we need to spend one day discussing NEET. And there was a unanimous agreement among all opposition parties that yes, a discussion on NEET, a one-day discussion on NEET is required and should be done. And we're committed to having that discussion peacefully in a very, very accommodating manner. I tried to raise it in Parliament. Of course, as you saw, I wasn't allowed to speak. This is an issue that has affected 2 crore students. 70 times in 7 years, papers have been leaked. It's clear that there is a systemic problem. It is clear that there is huge amount of corruption, and we simply cannot continue like this. Also, the students want a resolution quickly. So the idea behind the discussion was that we get a resolution to this issue, because crores and crores of people, their family members are in pain. They don't know what is going to happen in the future, and it's important that we give them clarity. It's unfortunate that the government didn't want this. It seemed to me that the direction was directly from the Prime Minister. It's sad that the Prime Minister of India, who in fact should be leading the discussion and should be telling us about his opinion and should be telling us about what he is going to do, simply doesn't want a debate. We are ready for a debate, we want a debate, and we don't want to fight with the government. We want to place our views on the table. Thank you.